ka jing tho bat ke jing pan pau chong wei uri rang ba hapo giran san social media ya ka baw la tho bat ula palai hapo ka Facebook page chong u bat u ne uri rang ba u bdai ru ha ka juk por u member barim chong ka seng Voice of the People Party VPP u bala sha bet no na ka seng Voice of the People Party VPP dang ha kine ki khendet banai bala dem bat kene ki jing tho ka baw la tho hapo giran san social media ka bong kum ne weng no ya ki high commands ban net slim ka VPP kan ne ka kan thup ya ki to ki bala ju dai ki leaders chong ke seng HSPDP man chwa ki ba kan thup yaw ba Ardent Embassy moj bat uba kara Chen bat sakatukat ningun pilayo i je ayu haba ki don hapo HSPDP man chwa hatu hang toru ki la shule kat bakis ngeng mon kilai penjot penpra ya ketu ke parti hadu bakamla khi khli shu hadu menta annai mayan tang namar kila ban pembit pat ba de kitin jali jo ithu shai ba ya kasap singchar kimpat don ai kimpat la ban long nong singchar watang hapo parti ro ngatharai kan bha ba kine kinong kitkam VPP kiba menta kiba bun pat kim dai shu ban perkhat ya ke VPP kum ke parti jong ba Ardent negara Chen ne Dr bat skim marbo ne London nar so ton ne jong para high command kan bha ba kine kinong kitkam babun pat kin yelum yelang bat jit no da ki wei ki high command mar kane kadai ke jing pan pau chong ne ru rang ba hapo kiran san social media bat kane ke jing pan pau bat kane ke jing tho chong ne ru rang ba kalami hadin ba ka seng Voice of the People Party VPP kal pambana ba kala weng no na ka jing a ticket yaw ba mar biang nong seat na nong ston constituency bala bujulipat dawai ha ka jaka jong u na po kanong ston constituency ha kane ki elections MDC